Khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit. Ka Dorbar Raid Saw Symper lem bad ki paidbah nongshong shnong jong ka Raid Saw Symper ki la shim beit ïa ka rai ban ïeng skhem halor ka jingpyrshah ïa ka jingpynbna ba la pynjari da u Syiem jong ka Hima Maharam ba kino kino ki trai khyndew kiba shong ba sah hapoh u pud u sam jong ka Raid Saw Symper kiba die ïa ka jaka sha ka sorkar jylla ne sha kino kino ki kompani shimet kin hap ban siew 50% na ka pisa kaba ki ïoh sha ka hima, bad tang 20% kin ïoh pdiang ïa ka pisa na kaba die ïa ka khyndew. U President jong ka Dorbar Raid Saw Symper u Bah Kistoris Marbaniang, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba ka long kaei kaei kaba sngewsih ban tip ba u Syiem jong ka Hima Maharam u la mudui da ka ejahar pyrshah ïa ki myntri bad ïa ki nongïalam shnong hadien ba ka Dorbar Raid ka la pynlong ïa ka jingïalang paidbah tang ban shu pynshai halor ka jingpynbna ba la pynjari da u Syiem jong ka Hima Maharam, ïa kaba la pyrshah doh im doh ïap da ki paidbah nongshong shnong jong ka Raid. Kane ka por kawei ka point kaba u Syiem u la kynthoh ïa ngi ba ha kaba dei bad jong ngi ka Raid Saw Symper, haba ngi la pyrshang ban leh ïa ka amendment, u Syiem u kynnoh ba ngi leh politik. Hynrei shuwa ban leh ïa kane, ka Saw Symper ngi kynthup 15 tylli ki dorbar shnong ryngkat bad ki dkhot Executive Committee jong ka Dorbar Raid, ryngkat bad ka jingsyllok bad ki rangbah jong ka thaiñ. Shuwa ban shim ïa kane ka rai, ngi da ïasyllok, ngi da ïakren, ngi ïoh ka jingkyrshan na paidbah bun. Te halor kane kaei kaei ïa ka jingkynthoh jong u Syiem ba ngi ki pyrshang ban leh politik, ngi sngew ba ka dei tang ka jingpyrshang ban ïalam bakla lehse. Lei ngim tip kaei ka jingthmu ka jong u. Hynrei na ka liang jong ngi ngim don ei ei, dei kata dei ka long beit kumno ban pynim pat sa shisien ïa ka soskular jong 1944 ha ka por ba u Syiem Bamon jong ka Hima Maharam ryngkat bad ki riew rangbah bad ki myntri jong ka Saw Symper kato ka por ki la sign ïa ka soskular ha kaba ïa ka Saw Symper haba dei bad ka khyndew ka shyiap kin peit hi ki rangbah, ki myntri bad ki nongïalam jong ka Raid haba dei bad ka khyndew ka shyiap, lait noh ka jingsyjar khlieh briew. Hynrei ha kine ki sngi ba la dep, haba u Syiem u la pyrshang ban hoi, u la dep pass ïa ka Maharam Act 2006 bad ïa ka Rules 2009, haba ngi ngi la pyrshang ban leh ïa kata lyngba ka District Council ha ka snem 2015 ter ter, ngi la leh ïa ka amendment. Namar ha kata ka Act kaba u la shna ka 2006, ka Raid Saw Symper jong ngi kam paw shuh. Bad dei na kata ka daw, na ka liang jong ngi, ngi la phah leh ïa ka amendment ba ka Saw Symper kumba long ha kata ka soskular 1944, haba ka khyndew ka shyiap ngin peit hi ma ngi ki rangbah jong ka Saw Symper. Bad katba ngi nang leh kata ka amendment, ha ka jingïohi ha kine ki sngi ba la dep ha ki social media, u la kynnoh kylla ïa ngi ba ngi na ka Raid ngi pyrshang ban ïoh ïa ka jinglaitluid lane ban ïaid da kawei ka lynti ba ngin khlad noh da ka Hima Maharam. Hynrei kata nga sngew ba ka dei ka jingkynthoh ne ka jingmutdur, ngim lah ban mutdur da kaei ka rukom, hynrei ka dei tang ka jingmutdur. Lada ngi ngi pyrshang ban lait da ka Hima Maharam, balei ngin leh amendment ïa kata ka Maharam Act? Ka jingleh jong ngi ka amendment ka long ba ïa ka Raid Saw Symper ngin pynrung ha ka amendment lane ha ka Act jong ka Hima Maharam, kata ka paw ba ngi don hapoh jong ka hima. Kata ka jingkynnoh jong u Syiem ngi pynshai ba ka dei da ka jingmutdur lane ka jingpyrkhat lane kaei pat ka jingthmu jong u sha lade ngi lah ban tip, hynrei ngi pynshai haduh mynta ba na ka liang ka Raid Saw Symper ngi ngi don bad ka Hima Maharam. Hynrei katba ngi dawa pat ba ka riti ka dustur kumba u longshuwa mynshuwa ki la ïasaiñdur katkum kata ka soskular 1944, ngi kwah ban pynneh ïa kata. Te haba dei bad kita kiei kiei, na ka liang jong ngi ngi pynshai hangne ba ngim don kum kata ka jingthmu bad ngi leh katkum kata ka riti kaba ki longshuwa mynshuwa la dep ïa. Te bad sa kawei ka bynta ruh ba naduh ka 1944, baroh ki jingdonkam haba dei bad hapoh Raid Saw Symper, la ka long ki department sorkar lane ki private bad kiwei kiwei bynta, haba ki wan ban seng kam lane ban buh ki department sorkar, ka NOC kaba ai ka long lyngba ka Dorbar Raid ryngkat bad ki dorbar shnong, khlem da donkam ban ïaid ka hima. Kam mut ba ong ngi ïaid lait na hima, kam don bynta shuh, hynrei kumba la pynrida ka long ha ka jingsynshar khlieh briew, ka hima ngi ïatrei ryngkat ryngkat. Hynrei haba dei bad ka khyndew ka shyiap pat, ka shong ha ngi ki rangbah, ki rangbah shnong, ki myntri jong ka Raid Saw Symper ban pynïaid ïa kata ka bynta. Bad ha kine ki sngi ba la dep nga trai baroh ki i ïa kaei kaba ki paidbah jong ngi ha ka 5 tarik ba la dep ki la ïamih da ka mon sngewbha ban pynpaw ïa kata ka notification ba u Syiem u la pynmih ha ka 30 tarik bnai ba 12 u snem 2020. Ïa kata ka notification ki paidbah da ka jingsngewkhia ki la mih. Bad hynrei ngi sngewsih pat ban ïathuh hangne ba halor kata ka jingmih paidbah na ka liang jong ngi ngi mih da ka lynti kaba jai jai, da ka lynti ka jingsynshar paidbah bad da ka lynti kaba shongsuk shongsaiñ. Hynrei ngi sngewbha ban ïathuh hangne ba hooid ngi la i ka jingkren jong u ba u ong ba ki paidbah South Symper ki la byrngem, ki la leh kumta kumta. Bad u hooid ngi i ba ki media ong ba ïa kata ki hooid ki don kiba ai jingmut ïa u ba un ai da ka FIR pyrshah ïa ki rangbah shnong, ki rangbah bad ki myntri. Hynrei ha kine ki sngi pat ngi la ïoh, hooid ka la poi ha ngi ka FIR kaba u Syiem u la ai. Te ïa kata ngi sngewlyngngoh lyngngoh ba balei haba katu ka jingpynshai paidbah ka jong ngi ka long jai jai, kam don kano ka ri hura bad hadien nangta ruh ka shongsuk shongsaiñ ka neh hi kumto. Hynrei ngi sngewlyngngoh lyngngoh ba haba ka don ka jingshongsuk shongsaiñ hynrei u Syiem u ai da ka FIR pyrshah ïa ngi ki nongïalam jong ka dorbar raid, ki myntri bad ki rangbah shnong, kaba kynthup ïa nga u president, u secretary bad 15 ngut ki rangbah shnong u la ai da FIR. Kaba ngi pynpaw ka jingsngewlyngngoh bad ka jingsngew thungla kan balei ba haba ngi leh da ka lynti kaba jai ym don kano kano ka ri hura hynrei ka FIR ka poi pat ha ngi. Kata ka Na ka liang jong nga, nga sngew lyngngoh haba u Syiem u ong ki batai khongpong. Ki batai khongpong ïa ki paidbah ha katu ka 15 tarik Feb, 2021. Haba ngi long meeting bad ki paidbah. Te na ka liang jong ngi nga don kane ka notification ha kaba ngi khlem batai khongpong. Hynrei katkum kane ngi pynshai ha u paidbah, hato ngi pdiang ne em lada u Syiem ha ka point number 1, number 2, number 3 u kdew shai ba u da ñiew burom haduh katta katta lane la ñiew kyntang ïa ka jingïateh jutang ha ka 15 tarik September 1944. U ong da ñiew kyrpang bad da pyntreikam haduh mynta. Hynrei ïa ngi u ong ki batai khongpong, lada ngi pule ha ka point number 6 kaba i ngi lap hangto u ong lada ïa die ne ai jaka sha ka sorkar. Hangta ngi sngewthuh shai bha u ong haba ïa die ne ai jaka sha ka sorkar, ka hima kan ïoh 50%. U trai uba sumar hangto um ong shuh u trai, hynrei u ong u nongsumar ïa ka jaka un ïoh 20%. Ka dorbar raid kan ïoh 10%, ka dorbar shnong kan ïoh 20. Te ka long lang 100. Te hangne ngi sngewthuh ïa ka jingkhia jong ki nongshong shnong. Haba ki don ka jaka, lada ki die 1 lak, shu buh noh ka ïing, ki die 1 lak. Ka nongdie ka ïoh 20,000. Te kan pyndonkam pat haei ïa kata ka 20, ka dang ïoh trai ban ïoh biang da kawei pat ka ïing. Te ha ngi ki rangbah shnong ngi sngewthuh ba ka dei kaba khia haduh katta katta. Na kata ka daw ngi pynmih ïa u paidbah ba ngin ïa sngewthuh, ngin ïa shai lang hato ngi pdiang ne em ïa kane ka notification kaba u Syiem u pynmih. Te na ka liang jong ngi ki nongsynshar shnong bad u paidbah u khlem pdiang ïa kane bad ngi khlem pdiang ïa kata kaba u Syiem u pynmih bad ha kaba kut hi ngi rai ba horkit hordang ïa kane ka jingpynmih jong u Syiem, ngin ym lah ban pdiang bad ngi kyntait. Hynrei ngin pynneh pynsah kumba u longshuwa manshuwa u ïateh ha ka 15 tarik jong u bnai ba 9, 1944. Ngi im laitluid hapoh ka raid, ngi kaba mut, ngim don ka jingtuklar na liang u Syiem ïa ka khyndew, hynrei un synshar tang ïa ka khlieh briew. Te ha kaei dei ïa thied ngi tip hi ka shnong, u trai bad ka raid lehse ngi tip ha kata ka rukom. Ha ka jingshah, ha katu ka meeting ngi khlem don kano kano ka jingpyrshah ban ong eh, ha kata ka rukom ba ngin da ïoh kata ka FIR. Te ha ka liang, na ka liang jong ngi, ngi kren beit ïa ka jingshah katkum kane kaba u Syiem u pynmih. Te kata ka jingai FIR, na ka liang jong ngi, ngi sngew lyngngoh haduh katta katta. Hynrei kaei kaba u leh, te na ka liang jong ngi, ngi la leit mih hi sha police station, bad ïa kaei kaba na ka liang ka police station ruh, ka pan ïa kiei kiei te ngi la jubab kumta. Mynno pynmih ïa kane ka notification? Notification ka dei ïa ka hapoh ka raid ka jong ngi la bun bun ki snem ki la ïaid, ngi shah ban ïa die ïa thied. Ngi shah ban ïa para ma ngi, lane lada don ki ngi don ban nabar ruh ki para Khasi ngi shah ban ïa die ïa thied. Te ka bai die ka long beit katkum ka hok jong uto u trai jong ka jaka. Kano ka dur u CM, kano ka dur u CM dei u wan shim ïa kane ka bor ba u ong ba 50% kan leit sha ka hima. Kano ka dur ki justify. Te ïa kata dei long u pynshong nongrim ïa ma hot ngi thuk ma long ba ka la don wer wer ki jingsngew ba ese ka professor jong ka surok Tulien ni naduh Ladmoreng da ter shu Ranikor. Te ka la don kata ka jingpynkhreh na ka liang ka government ïa kata. Te ka jingsngewthuh ka jong ngi mat kaba nyngkong to lah ban thmu ïa kata ni bad kiwei kiwei. Te tang shu bana ïa kata kyrkieh kyrkieh la long ïa ka dorbar ma hapoh ka hima ka la don ka Act, ka Maharam Act 2006. U mut pynrung kata ka Act ka jong ki ban ïoh pat ka approval hangtei na District Council. Te u shna ïa kata ma u sngewthuh katkum ka jingtip ka jong ngi ba ka surok nangtei na Baghmara sha Ranikor ruh long ka la dep ïaid, ka Land Corporation ruh ka la ïaid. Katkum ka jingsngew ka jong ngi ba hangto ruh ïa ki bynta kaba u Syiem u la ïoh ïa ka hok kaba dei ka khyndew jong kiwei ïa kata ba la dep leh. Te kata ka daw imat ruh ka jaka jong ngi hapoh South Symper ka kynthup naduh nangtei na Jan Wiloi ka don ka jingkieng shaduh Wah Umngi la kumno 14, 15 kilometer. 15 kilometer. Ka mut ngin kheiñ 50, 60% shaduh ban poi shato long ka jingïoh se lehse ka la wan poi da ki klur. Ta ka daw man u i ïa kata, ta ka jingïoh dei long la poi hangta pat long kumba long ba u Syiem u mut mih ïa kata ka rukom te long. Hynrei ki jaka jong ngi khamtam ter ter ki surok ka dei ka Raid South Symper, hynrei ha katu ka rukom pynïaid jong ngi pat ïa ka jaka kaba ki briew ki la sumar, ki la ker, ki la da, ka dei noh ka kti lutsan ka jong ki, ka leit trai ka jong ki. Haba don kano kano ka jingïathied ka jingïadie mut baroh la dei spah ki ïoh shispah hi ma ki. Ka shnong bad ka raid ki long tang ka sngewsih ka jong ka jingai sngewbha jong kito ka. Te ngi na ka liang jong ki myntri saw ngut kiba la poi ha kato ka sngi. Wat la u Syiem lyngba ki lad pathai khubor u la pynshai ba ma ngi ruh ki myntri shnong jong ka Raid Symper ngi la mynjur. Hynrei em, ngi pynshai ba ngi da lei lei ruh em, ngi khlem mynjur shisha ha kato ka sngi. Namar ba balei ba la ïeng uwei u myntri na pdeng jong ngi bad la pyni nia ba ong ba em ïa kane ka mat kaba ktah ïa ka ïap ka im jong ki briew jong ka Dorbar Raid South Symper, ngi ngin ym lah ban mynjur ha kane ka sngi da lei lei ruh em. Hynrei ïa kane ka mat ngi hap ban wanrah hi ha ki para myntri lane ki para rangbah shnong lane ha ka Dorbar Raid lane ki briew jong ka Dorbar Raid South Symper hi baroh kawei. Hynrei namar ba ma ngi ngi dei ngi don tang khyndiat tang saw ngut kumba shu ong noh. Te ki bun ki myntri hapoh jong ka hima kiba ngam da tip bha ki don katno ngut hynrei ki la bun bha. Te na kata ka daw u Syiem u la shu pynmynjur noh ïa kane ka resolution ba u shim ba ma ngi ruh ngi la mynjur. Hynrei da lei lei ruh em, ngi ïathuh ïa phi ba ngi ha jingshisha ngi khlem mynjur ïa kato ka resolution ha kato ka 29 tarik jong u December 2020.